Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811 8012553412 73730 Ukotang jong ka Hill State People's Democratic Party ba sandan dorin tathiang ulong baka votes ngam sin ay kanam la satyaban Punjab yu lani ka kartong ha ka election cha ka yeng darbar thawan jong ka jilla ka bansalong ha so yong constituency ha ka shpotri ujamang 8000 arpulai ha ka jinga krem begla pathai khubor ha ka arpasantri uya yong 8000 arpulai uba sandan dorin tathiang ula kenturu ikipai ba nong thap vote jong ka so yong constituency bakinam ngam ha kinya penya shrut jong ki kartong ki ba aireng ha ka ni ka election Henry ki de benjit da ka jing start ba ka jing shampang khnang man yo yo nong mi khmat was ngau thu ya ka jing e bat ya ka khia ka shon jong ki pai ba ha ni ko por bat khmat ko mata ngadi ukotong jong ka SPDP nang tino po soyong barang ni ko por bat ka khmat ko mata mai ki jing khublei ye ki pai nok shishnong jong soyong constituency ki ban ya thabot ha ka shpotrik jong nai me 8000 apulai ki kum ko tong ko bangi layan ha ki Singapore ki dep no ngi layo man sim shibon e kham tam ha ka be dei bat ka jingya ki jingyang ka jongi ha ka bani kan do e ki breu bat ka basngo tan ka long ba ka response ko long very much positive ba te dei nak ta ka daw bang liyo man sim banya shakmat Henry ko bangi tip lut da jing club no jong ko tong jong ka UDP ha ka ko por ban si ban sangen no shipor ya ka election sha ka ying dor ba thawan ti kumta ha ka ni ko por bar ka clip mat ko bamentaru ka jing kerpat ba ka jing kentu ko jonga ya ki nong song sinong kham tam ki nong krisyan ki eat jonga kalong ba ki long ba scam ki ban yai ne ha ka nong rim bat ha ka ju ko por ki ban ye tray na ka banta ka shi pautrik bat ni community ye ka ege ko ba ha ka khalai trik hani ha ba jit yo nong mi khmat u ban long u MLA u no ya sa hang trai po Meghalaya Legislative Assembly nga da kerpat jur ye pi banjit economy khmat da ka jing shampang da ka jing start badon hagini ki Singapore ki malai i ba ki kwa banyo ya ki kershan ya kita gi vote sigi song song gi jongi da ka ba ki ong ka vote song sanai leng ba ke emotion ba ki kwa ban kringi ki nong song song phi tharai be kita ka vote song sanai kan la ban penjop ya ukertong lani ka kertong ha ki election da ka bangi ngi jit ekonomi khmat da ka jing snow da ka emotion phi kwa ba ki nong so yon ki jongi phin penyam bat bakin tap ya phi ka vote baro sansnem anda ki kilalong ki MLA phin khmi lenti ayu na kum kita jit ya unomi khmat da ka lenti da ka jing yit bnya da ka jing start ka jing shampang khang bu la ban ai ka jing shakri ka bahani ko batam ya pi but dei halor kata ka nong rim kum ukertong kum kinong song sinong jong so yung constituency hi bar ko we jit ya unomi khmat ba start ba shampang bla ban kren yiki mat ki jura ki jong pi bat ubanam penpat ubanam penpra ya ka jingalong ka we ha ka constituency bat ka jat ban riu ka jongi bat ha ka jo ko por klem da penmong klem da kan tho yan we no ngiri ban long kum kita kibriu ki basai ban hikai kibriu sapang ka sensyar ka khadar ka khot ka basuba klem da kan tho klem da tho bria yan we no khnang ba kan long ru ka jing hikai nang ni shekmat ba ka sensyar ka khadar ha ka jilla ka jongi bakala sedang da ka clean politics hang te po soyo ti kup tang akar pat ikinong song snong ki ki jongi long ki bas scam wat nam ngop ikini ki jing pen thame da ka bay comment ka bay ngotana ha ka bakhat do kata ka jing comment ka jing ngotana kan penjau umat ya pi hari jit ki briu ki blak pan shania jit ki briu ki bas scam ha nongrim bat ki bombi ki sebaik siar sebaik rupa kani kalong ka jing pat ba ka jing tu ka jonga ki nong so snong bakin long ki briu ki banjit da ka jing start ka jing shampang da ka jing perkhat da ka jing kelatia keladam ya ka pateng ka banwan bat da ka basujit da ka taki emotion dan di basno sen bat da ka banya pat banya paria ya kinong song snong ki jongi
Pi ngi em haka era jong coalition government. Nyimla ban ong bangin sensyar dalade jalade tang takawai ka political party. La pi pet hakiwi ki jalaru ngidon ya coalition government. Bat haka jala ka jong iru haki snam ki berdep bat hadu ka ni kapor ber ka klimat ka pemerintah kaya baik ka coalition government. Na kinong yalam ki jongi ki bakiti ki ilong ki nongelam kum ki deputy chief minister ki minister ngai I bakum ki jat kentin kam itnat bat ka pen herdor ya ka di ka jala ka jongi bat ya ka kerdan ka baki ki bat kum ki nongelam kile I hagi ni ki snam ki berdep mila island ya ki nongelam ban job ya election shitam bat kile I hato uta ulong bas kem ka nong rib ne hato ka jumut ke jing perkhat ke jungu bat ke jing tre ke jungu lala se ban tre na ka batagi pa no so yong ke jungu ban ngile iru shua ya kata kini ki postam ki bladep baka jing sadin jong dong ka than ke jongin they compare bat ki marjan ki marpa ki constituencies kila kiu kham shakmat bat de nak ta ka daw bakum samla ka don ni ke jing thmu ban ya shakmat bat kham kar pangapan ke jing kershan ki khon samla kiba buon ngatip kila kwa bat da kawai kalenti kila kwa bat da kawai kataka ka politics ka ba compare bat ka ba khut ka ba kiki kwa banya bat kum ba kilong menta ki pet sakadiang bat sakaman idon jingkermen kisem batang manga ukertong uban yalam ya kata bat ngatip skam ba kani kadang ditaka movement ka jongi ka movement ka ban penki ka ban penksar ya ki khon samla bat kani kala ya chat menta de ki banai bat nganget skam kajingnya ki kajingnya kren kajingnya khana jogi ni ki khon samla ki jongi ki longkmi ki longpa ki ba ki jenjar ki selong ki sertak tang namar ba ki khon ki jongi kim don kam don jam hi kadai kata ka ba ki pajba mata ki kwa ba kum unu ngalam na so yong unmi khamat bat un kren ru ki jong ki hang tai po assembly hi ngam ju hi kai ki breu ba kinya shongshit ngam ju hikai ki breu bakin long kita ki breu bahakapor election ngin ye shongshit ngin ye pelong kata ka tamasa ka bahang tu download kakiat ka download ka jing pen shongshit iki kun samla ki jongi namar balai bakadei ka tamasa bar ki breu ru kubalong menta ngasosi ba ki kam sngo tenat ya kata bat kim kam sngo tenat pada ban yo sngowi ki kentin ban kren ya ka lawe jonga ka jongpi dei nak kata kum ke parti bat ha juga por kum kurtong ngaju kren bet chapang ki isu bat chapang ka nongrim ngam don por ban ben ban kho yanu no ngam don por da ka bangan kular ka e ka bangang ngam la ban kular ngale ya ka e ka bangang don ya kata ka jingtmu ban ngatip da ka jing kershan ki jongki nginya da kata ka lenti ban pen urlong ki ki baro nomor pi ong kata ka jing pension sheet kata ka jing ya hu hau ha ka bakadu kata ngim poi sino ngiri ban hikai ki breu ki jongi ladang idang shongshit ladang idang pendon kam ki kentin ki banya pen paria uwei lang idang bun kam ha ga banya ben ga banya kho uwei candidate uwei pat ani ileran palat ki wei ki jat breu ki na kiu kham palat baningi ni ngidang ya bun kam da ga banya le ikini ki jat po jat po rati hari ha ga jing sisa ngila de ban hikai ki breu ki jongi ban yalam makalenti ki bathomai khanang baka longdien ka mandien ka jongi kan long bas kham ka National People's Party apo soyong constituency ka long very much new ba kadang thamai ba ban uni UNPP ru unom yo breu uyo betang na HSPDP te ka HSPDP ru ka panyang yo kertong te kum baka long hadu menta hapo soyong constituency ya ka NPP kim pat priang manom besa jisin ka anti NPP wave hangtai kalau ka baklan hadu kata-kata ban kinong so yong hi ke NPP hangtai kinong pedia kuma pilai I akan ke election belada na ka khasi hel smo ka NPP kayo kanusi nilai I bat kum ka jat banreu hi ya kan ka parti kum bangalong manta ngimpat priang ka jigile election ka jongi hangtai kalong ba ngie kun bit ban job election ki pat pa ki canvas hi kia kren kia kana kia hikai ki breu baka election kalau budget ikinong elam kasensyar ka kada ka bakhut ka suba gidon kami ki school ki baba gidon kami ki surok ki baba
ngidon kam ban kan tiu ya kayok kakot ngidon kam ya ki nongrep ki jongi bakin syak nyot tan kador dapoy ha yaudu kita ki dikimat ki bangi kren bat ngi ngim don nong shun ya no re nyai be ka lenti ki jongi bat habang nya ka lenti ngi kermen bet bangin poi syakatong kapisa te kaya bet kiwi constancies bet kum komolai kapisa ka jingya jo kapisa ka bla serkai ba tang ba hakas ngi nyau jo ki vote bre ki pat ba ki ai dau so uba kum do yitib do kiwi ki constancy su kilas dang ban sngau thu ya ka money power bakalong ka ege ka bas new ba namar ba sisin bangina tare ya kapisa ka bangi klam training klam kata kapisa klam saep pi tarai pi ka de ka ba se kata tikinong so yong ki jongi lada ka trikam ka jing ai jong ubreu tang banga trai ka vote berte